Shi bynta ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur eh halor ka jingshah kynthup ki katto katne tylli ki jaka ka shnong sha Assam, hynnin ka sngi ka la don ka jingïalang paidbah hapoh ka shnong Maikhuli, ka shnong Khapur kaba hap hapoh ka Raid Marwet, Ri Bhoi District. Haba phai halor katei ka jingïalang la ïohi ruh ha kaba nyngkong ki la pynlong ïa ka jingïalang hapoh ka ïing skul kaba don ha katei ka shnong, ha kaba la ïohi ruh ba la wan ban kyrshan da ki katto katne ki nongïalam jong ki kynhun seng bhalang kiba kynthup ïa ka MPSO, CORP bad MUSO. Nalor kata la ïohi ruh ba ki don shibun ki nongïalam shnong na ki shnong ba marjan bad katei ka shnong. Ki la wan ban ïashim bynta lang na ka bynta ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor katei ka jingshah kynthup Assam ki jaka jong ka shnong Maikhuli. Hadien ba la kut katei ka jingïalang, ki nongïalam shnong, seng bhalang lem bad ki riew paidbah jong katei ka shnong ki la pynlong ka jingïaid paidbah na kaba sdang shaduh ba kut kaba don hapoh katei ka shnong bad katei ka jingleit ban ïaid paidbah jong ki sha katei ka pung ka long ban pyrshah jur halor ka jingshah kynthup noh katei ka pung sha ka jylla Assam bad kaba ki paidbah ki dang shu tip shen ba katei ka jaka ka la hap sha Assam. Ki seng bhalang, shi bynta ngi don ka jingsngewkhia haba ïadei bad u pud u sam jong ka Meghalaya jong ngi. Na ka por sha ka por ngi la ïaleh ban pyrshang ïa haba ïadei bad u pud u sam jong ka Meghalaya jong ngi. Ngi ba ka sorkar kine ki nongïalam jong ka government haduh mynta ngi ba kim phushai re, kim ju shim khia re haba ïadei bad u pud u sam jong ka Meghalaya jong ngi. Na ka liang jong ngi ngi kyntu ïa ka sorkar. Na ka por sha ka por ngi ïaleh ban pynroh ïa ka sorkar. Na ka por sha ka por ngi ïaleh ban kynnoh ban beiñ ïa ka sorkar. Hynrei lada ngi kynnoh ruh, kam phushai re, lada ngi beiñ ruh kam phushai re, lada ngi pynroh ruh kam phushai re. Ngi kyntu ïa ka sorkar ba da kumno kumno hi ruh ka dei ban shim khia hi ma ka. Kawei balei nga ong ba ka dei ban shim khia, ba ngim banse ban hap ïa, ka dei ba ngi hap ban ïa umsnam ne ba ngin ïatur thma ruh ngim banse namar u pud u sam, lada ka sorkar hi kam lah ban shim khia ïa kane. Senior citizenship, no? I'm staying here since from 1982, and I know everything about our Maikhuli village problem, no? We have faced so many difficulty regarding this problem, no? So now it is going to be settled by the both side of government, Assam government and Meghalaya government, no? Since we know that border committee problem, border committee is adopted inquiry about this border problem, na. Since we don't know anything, who is the border committee? We never seen, we never faced. So one day at the night, 8 o'clock, na, 8 o'clock, we have learned that Chief Minister Conrad Sangma and their colleagues, na, they came to Assam side for Administrative Staff College. They have one meeting there regarding this border problem, no? So I think Conrad Sangma is there, but Deputy Chief Minister Prestone Tynsong, he came here in only night time, na, 8 o'clock, and we never met him also. But one our fellow from the Maikhuli village, na, he met and he asked, "What you come here and what reason?" He told that we came to the border problem. Only that thing, only that much he told already. So after visiting this inspection, na, he have mentioned that we have seen in the YouTube, in the Chief Minister WhatsApp, na, he have declared already our fishery pond is already going to be Assam, na. So we have shock and we have already know that fishery pond is already our Maikhuli village. We have already registered and government revenue side also, na, government Meghalaya, 1992 also, and second registration at 2008, na, when we was in the High Court case, na. So it is to say that without knowledge from the village side, na, how they have visited the night time, na, it is surprise. So when the press, Renikton Tongkhar, he have come before the committee, na. So that time also, I have already told him also, because we have already registered our land, fishery pond and football field and our graveyard also. So I request the Renikton Tongkhar also, you please listen our demand. We never accept the give and take policy, sir. Please you hear our problem. I told Mr. Renikton Tongkhar also. So that's my sir. What to do? What to say? The chief minister, how he given our fishery pond and other our land to Assam? Na, it is not possible. I have mentioned already before also. We never accept the give and take policy. So you please take this problem also. है अब भी, लेकिन उसी टाइम में हम घर में था, लेकिन एक कांस्टेबल पुलिस है हम लोग का गांव का है, वो लोग इधर में आगे पेट्रोलिंग आगे मिलाए बोला, इंचार्ज का साथ होगा। बाद में वो हमको फ़ोन किया है रात में, रात में फ़ोन किया तो कैसे फ़ोन किया, हमको बोला है, ये प्लेग्राउंड का कंपाउंड का चाबी आपका पास है क्या बोल के हमको पूछा है। हाँ, मेरा पास है, हम बोल दिया। आ जाओ ना, इधर में मिनिस्टर लोग आया तो आसाम का, मेघालय का सब मिनिस्टर आया बोल के हमको बोला है। इसीलिए अच्छा, हम जल्दी चाबी लेके आया था इधर दरवाजा गेट खोलने के लिए। बाद में क्या हो गया, वो ही रास्ता में मिल गया लोग को, जितना बहुत गाड़ी है। बाद में हम लोग का पीछे पीछे बाइक में हम भी चला गया। बाइक में चलाते चलाते उधर हम लोग का ग्रेवयार्ड साइड में गया है वो लोग। ग्रेवयार्ड साइड में जाके ये बाहर किनारे किनारे आसाम मेघालय बॉर्डर होके वो लोग जा रहे हैं। बाद में लास्ट उधर में गाड़ी जा नहीं सकता है, उधर में गाड़ी पूरा रख दिया, ये मिनिस्टर लोग। और हमको बुलाए, पुलिस लोग बुलाए, "ओ, ये गाँव बुरा आया तो, गाँव बुरा आया," बोला। हाँ, तब तो इधर आओ, इधर आओ। हम लोग का प्रेसिडेंट चिनसोंग भी है उधर में, वो लोग मैप देखता है। आसाम, वो आसाम का मिनिस्टर पीयूष हजारिका, वो बोला है, "ये तो सब आसाम है," वो बोला है। रात में अंधेरा में बाहर भी नहीं देख पाया उसी टाइम। बाद में हमको बोला है, "ये आसाम है ना?" ऐसे बोला है। हम बोला है, "नहीं, ये तो मेघालय है।" बाहर के इस तरफ में, राइट साइड में तो मेघालय, लेफ्ट साइड में तो आसाम। ये रास्ता बॉर्डर होता है। हम बोल दिया। बाद में वो मिनिस्टर पूछा है, घर का साथ जाके घर का आदमी को पूछा है, "ये आसाम है ना मेघालय?" वो लोग बोला है, बिहारी लोग बोला है, "ये मेघालय," बोला है। बाद में दूसरा घर में जाके पूछा है, "ये तो आसाम है," बोल के बोला है आदमी लोग। उसके बाद में आके बोला है पीयूष हजारिका, "ओ, देखो तो, ये सब आसाम में बात करता है ये लोग, ये आसाम है," ऐसे बोला है। बाद में ये हम लोग का डिप्टी सीएम बोला है, "नहीं, नहीं, ये तो, ये रास्ता बॉर्डर है, तो इधर में मेघालय, इधर आसाम है," बोल के हम लोग का मिनिस्टर बोला था, डिप्टी सीएम बोला था। मैप दिखाया उसको, पीयूष शइकिया को। बाद में हमको बोला, "वो हेडमैन है तो इधर का गांव का," बोल के बोला। हम बोल दिया, "आओ, आओ," बोल के हमको बोला। इसीलिए गया तो, "ये आसाम ना मेघालय?" बोला। "ये मेघालय है, हम लोग का ग्रेवयार्ड ये है। ग्रेवयार्ड का इस तरफ में तो पाथरकुची हो गया, इधर पाथरकुची मेघालय, इधर पाथरकुची आसाम।" हम बोल दिया था ऐसे है। और वो बोला है हमको, "ओ, ये ग्रेवयार्ड तो आप लोग को छोड़ता है तो," वो आसाम का मिनिस्टर बोला है, पीयूष हजारिका, "ग्रेवयार्ड तो आप लोग के लिए दे रहा है," ऐसे हमको।